ngi pada ki balong kristan te imat daya keren deh kita te kata tingin om kumno boleh kali kalah kum ta tingin melak ban pai phang ban ngin mi ania hiru ang ni kampoi sih posisi mo tang kai ke ba shi keren hang ni kalong ba kajing kwa kajing Abraham manyo du ya kan kaja katep mot kadon Asia siapa pateng ke ban sawan kan pateng ban sawan tau nya cucu sekat mo jadi pek tu kedekat kebasan ke ong ti kita ki khun uhet ke le thu ho Abraham ki da ong kedekat ke ban riu tu ngap ingi ku kon rat jonga melong usim ubana ublei pedeng jongi tu tep ya ka bayap jongmi ha ka bajit ya ka bahatam na ki jing tep jongi om dan menuru nangi uban khang ya la ka jing tep name ba men yo tep ya ka bayap jongmi de pi pek ba kan ni ki kom ya kran ni kedekat kebasan ban riu Nada day ya kabayam kemut mlele setiap orang orang ngi ai bet. Kabar pada ni kalong ba kani kom yu burom te kini ki khun uhet ya Abraham. To katu ko ong tu tu sengap ngi ku kan rat jonga itu ilong ijing keren kentiu burom ya Abraham. Long kom keren jo ki briete lalu kila nyu kor inu kemut ki penan kam kan rat jonga. My Majesty. Ti long inum sopher inum ya kali ben ong ba kamut inu we ni keren ni ko kerat jonga dek dek kentin yo kor kem ong mai kasi di kendu iki bolong seim pa im kan ra long ki bok kita ki cukup keren ni kamut hang ni kini ki try shinong ki jong ki khon ong hen ngasmo ba ki address yo Abraham dak apa kentiu burom mi kentiu na mi wajib te mar ki lanji ba bobot ki ben kamba melong usim uba now play plan jong mot kini ki khun het ndai tam ki ken tiu na mi u ha ki address ki kran u re iman ka jing im ka jong Abraham ha re ka man bo dan ha ni ka kai man ka pau ka jing im ka bo ka pau ka prom play ka si umma de jing ka khun play ki sakhi apa ken long kat chabule ti umat hi jing ka khu pat de halo jong kani hi baki panan kam ti kerteng kan melong sim panu blay kapring jongi ti kasawan pade kitu kintin ki ba ki kloi ban ai ki jakatep nai te dapoi tu ka dekat ke bahinyo te namar kita ki kintin te anda kumta Abraham ulayeng join bat ulangu kli yelediru ye ki trai kata khandau hakmat ken ki khun chenrang u het kemut ikaju hi kani ka jing kli LD ru kani ka di ka dustur jong ki ni ha ka jing keren ni kalau hum ka jing burom ya ka ba kini ki juba kani ka dak ka bangu kli pen iba bagi burom mo Abraham la nyu burom ya kan yaki long ka jing burom mar kaliang ta ki bukuren kita ki sngam bad haba kita ki la ai dak ba imat ka don lenti ti uni u penpau ka dak ba u nyokor ta ka jing ki sa beteng biang kai jing keren jung kai ti di pi poi tu khat ko pra ba la keren di selok berki do ong la da pi man bangan yo tep ya ka bayap jonga nakmat jonga tu ngap jonga padu de keren kerpan nak benta jonga bat u efron u khun u sohar baun ai du hangai ya kata ka krem mak pela ya ka baudon bat ka balong ha ka bakut ka lingkha jong u nak benta ka dor ka badap biang ha ka rupa un aidu ya ka hanga ya ka banlong ka jingyo trai ken ka jakatep o ka jaka jingtep yanga ha pedeng jongpi dipet bang ni mo kani ka jing keren ni ti u Abraham la don pa ka jingyo i ya kani ka jaka ka bo kwa i ban yo mentit ka bomot cepat i hani bo Abraham lu aktif hai tu ka jaka saudong sau phun jong tu jaka ka bo Nong tip ko dan kram lo. Tip utara jong kram lo ni wepran. Okay. Ti buat dia ka hiak tu ka jaka kan badan tu ka kram mak pela nei. Ti ka jing pen sngo ko jong u Abraham ni ka long bit ba mdei tang ban ya kren bu ni wepran. Ba kita ki khun ki jong het ki ya kren bu ni u brio. Henry ka jing thau hi ka long bit ba ya ka du la da long ka bala un ayu Abraham sir ka dor. Ti la ong ni na sedang. Ti ngi hang tu bat ka kitu kintin ki ba bu ha ba kut jong tu ka dekat ka khandai ya ka ban long ka jing yo trai ken ya ka jaka jing tep ya nga hap deng jong phi
ya kan jing tep ya Abraham hapdeng gitu ke jaka ka jongki kamut kan dan hajan harasnong mane ka jaka ka pakini ki kini ki kun het ki syong kalau ha kasno jong ki kan kanum long syarut nong long meli be ka jaka ka jong u kan kata ru mde ke bubun tang kata ka jaka tem ba tu ka kram jing tep kan te hni ngi sung thu mde war kom tep kam de ke mengi mundur mengi kan ni ti kam banti am ha ni ti kam ka kram jing tep kram mak pela ma da ong ka krem kalawan da ko ai gador da ong ka jing tep au perkhat ngi ka dewi ngam yak trio ju ko chupo kan ni ka krem mon yo kan jalu nyom ngam sekadiang ni sekamon terkata kalau ka rukom ka dustur ka jong ki ki tep brio te ngi ong e ni tangi jamun margani kam dadon e than terdekat ke basho u epron udah syong pedeng kita ki khun chenrang u had bat utau epron u khun u had ulayathu hau Abraham ha ka baki osngo ki khun u had ha khamat jongki borok ken kat ki balawan besut ha ka kerdap kanang ba jong u uda ong em ko kan ra jonga tu sngo yanga ya kata kalingkha ngasyu aidu hame bat ya kata ka krem ru ka bahapo jongka hame ken nga aidu ya ka ha khamat ki khun chendang upai lang jonga nga aidu ya ka hame tu tep no ya ka bayap jongme ti dingi pej bahai kini ki khot hang ni kar kombu hang tu to ka tu ko jong ong jong Hebron bau da syong ding te khun chendang jong he kam da don jing e yi bang song thu da poi biang tu Hebron khun u het hang tu te ngi de ko ngi la ngi puli ka ni namar hang te khmat tang tu ka dekat ke bapra la kado yo kupa jong Efron da karteng sohar deh ni pede ukhun uhen Efron khun uhen ti katu hi kadi ben kamyar kan katu da penun kam tu komod ubahyar pateng hi na u kan long kusu dangi ya kadat kan diat syau jisu ong khun u debet nei ndei bet na debet bot jisu lagi labun pateng tekan ni kalau kaju hi kamu uhet di bakham uhet nong tai kupatemen kan kupatemen uni suhar di bakham hadian bakham hadian te hang ni ki wanra kita ki kun cendrang uhet wepran basong pada kita ki kun cendrang heb wepran ukun uhet mene te haba pubi ka ni na yen na so ka dan ki jik ko so ma kum da wa te jrong wong suhar ni wong het ka ta kla cha mo uhet di kupatemen suhar kham hadian ba kedo ya katan rai kan madong tong suhar taka dukut citeng dong ki khun het kemun kini ka along bet kum kakur ni kakur kemun ka jakakur kalau bet kan mene te so mo mi akpa kan ni suhar ni suhar tikar kom ong ka jong uniru ni itena tikar kom bu kantin ni ba long ba kapawi ka jing kelut mersi mo jong ute wonga shu aidu ne ngashu aidu hame kentup ru ya katuka krem ke bahpo jong tu ka jaka bar uban biang sesin hame nga aidu ya ka barakhmat ki khun chenrang upai lang jonga nga aidu ya ka hame kemun apring jing kisah-kisah setara bi aso ya ka jing keren di hato katakan biang mo kami kajing kali Abraham ko abantien menyodo uni wong nga aidu kam dan kam siwe hato tangka bukumta kan ben tang bola sakhi ki bai la sakhi ai sha kum hiti por mi chwa la dai bon kumta ka khtin ke batam em khtin ke yang hok shi tian dan rei Abraham pade shim kabu ya kata nomor suntu eli long tong nong we nomor hadin ke beladap tiap ke iwan jam tip nei nyo hadin ketu ka ban biang ni ka balong ken ke Hebron hakari kanan tagani ka kani ke Jakarta pu ke Hebron hangte hak ke dekat ke Baaru kati Kiryat Arbaru ke Hebron takamut ka he English no Hebron kamdei tang ti jakai barin